ki kertong na ka BGP bat ka khnam ki ban se khon ya ka MDC election ki la yo ban pendap ya ki jing thap kerteng ha ki returning officer ba ken long ki kertong ki ban se khon ha ka MDC election arhaja apsan ka ban long ha ka arpoitere uram phang arhaja apsan ki bla dap ya ka jing thap kerteng ki long ulubes janong suting u kertong jong ka Bharatiya Janata Party BGP naka 26 Langren District Council constituency bat uba Baristar Paul Terniang ukertong jong kakun neutrap National Awakening Movement khnam naka 25 Maukerwat District Council constituency yaki kertong la senran lang deki nong kershan bat ginong kit kam jongki Bani kong masuk pada ikut media kita naik keyboard post keyboard yang katong jonga bani kong dan kan supaya nam tak samla ke kebang kan tak samla kidi kilawe nam ta kini kaberi unyu tak jongi kumjuru bebaleng ngele kadi election bebaleng ngami sekamar kejimi jonga sekamar kelomban na ai men sim ki samla omdei tang hani kada ka konsumsi jonga mokorwat Henry habahar jong kiwi konsumsi. Di katong jonga kalong bani kong kalong ba kading pai ba. Samar ba kajing don kam kadai leng ba jong pai ba but ki issue ki banga larang apoi sport district council ki issue jong pai ba hi but kum juro ba issue jong aru kidon hanga marwei kami ke banga temu kum samlah ka bani kong kalong ba kum samlah pandai sport district council mabuk ikawi ka kacing sengau ka jonga ba ono kacing sengau ka jonga kum samlah kum kandidat di kertong juga di pembawaan keluar konsensi ba ngan sakri hok yu pai ba pada kum juru ba ka district council ka di kebor ka ikhtiar ka ba yada yu ripat ya ka riti ka dustur ya ka sanchar khadar ba kendo siap di kum juru ba ngasuk kya ba haberi ka ni ka election ono ba kadi ke way ka ba menta kalau long ke election ka ba ngim ju tri da ka bor pisah Henry ngi tri da ka bor met da ka bor mensim bat ngaru kunju na tri da ka bor met da ka bor mensim da ka jingi jung pai ba bat karai ka jonga hi ka long ba na ai ka mensim ka ti ka mon ketika dia khau pai ba hi ka jing start ju pai ba lada ngalong ka no kono bentah Henry kadi pai ba Henry ngapa di marwei kadi tong kandidat ku kertong ngan tri sistem kat balai bor beret bat kum juru ba ke ke ba ngi tu kolong ning ba upat ba aru ngadon ke jing sengeu ke ba khia ba kum samla habide ba ki kam ki jam ha kini ki si kidon ki samla ki bawat kam wat jam nang ni napo ka mau kerwat ke distrik ka jungi khantam le ko silong umong ki ba kadon ke jing ke ba khraw bali ki samla ki seng arti tin bathap kam ya kajing so jong samla kadi ling ba borok sikata ngong ba la wat ki RTI nang ni nang tai wala ala papo department of hair papo jong kadi SC kidon ki jing ko abedi kar kum thap kam thap jam akwa ba dalong kum no ro ba habde kam ka jam ade ban long transparent ong no ba latip hi ba ting ting na ong hab ong kum no ba hab keno hi kinong yalam ki jongi bara bala balong MDC ni ambali bali nama kadon hi kabam sap no kata Indonesia marba ngasu thu ngaru ngadi wi samla pengalamat bersang ban thap kam jam hang ni po district le jong ni kadon ke jing le don bor mar bali ngong le don bor nambar ba nakaliang ki breu ki jongi nang ti na po sileng bat nam thau tangi selum dei na thau lang ye borok khat kadi kamau kerwat marbalik ngong kumta kadon kajing duna jing ko jung KDC kidon kibru samla jungi nang ti na po silung umpat nang ni na po mau kerwat borok khat kawai wa kila pas ki samba pher kila pas ki kedan ba pher kila long kila don ki kedan doktor engineer of ki degree ba pher ki master ba pher rei kat bagi le exam eda kila poi ka written test kila pas but enda la poi personal interview ka poi ka jing habe kendu ban hab ong ba lada umdan UMLA lani UMDC lani ubadan ka sarkar
ngimla ban yu kami jam kata ka bang susi bang ni po bakrot kwa ba nang ni sakmat ka jing thep kam thep jang ni po bakrot kende kan lo ba khoi kan transparent ban ngaru kumui kertong ngam kwa banong ba larang apoi sak thong ngan ai kam ai jam bi phi khoi ki samla Henry ngara bang ba ke balang ni sakmat lada kidon kino kini jing habadi samla to nginami nginyaki lada kidon kino jing le torti habadi buka DSC lade habadi ki department ba fer kumjuru ngajong ki ofsar lada ki sakri hok pai ba wat sakri ki sarkar ngong ba paling ong kumta namar ba ka jinglong partai mata ba jinglong sarkar mata kolong ba kadi ke jingle mon le lait lut le palat ba mdon su kata ka jing burom mikir kiran la burom tangi ki he khan kolong ba borok ngele hala ka jong kanong rim dei borok habang ngele idon ka jing thamu bani idon ka jing scam handai ladang ngampoi sa ka thongru nganang tri ringkat ba pai ba nang ba nang ni sakmat kalenti jongi kum ki samla ngin nang tri bat nginang pedi ki kam ki babha bat hakin mang salang bat kum juru hau pai ba bat nganang ye scam nang ni sakmat ba kedi ka jing sedang ka jonga kum usamla bani khuni kini election handai nang ni sakmat nganang tril pandang nang yele sirhem kat bala ibor barit hakmat jung pai ba bat haka jing ya tri ringkat pai ba haka di election bat kum juru lada la dek election nganang tri padu pai ba